ke sipau telik kiri ki balong silva lada jia wan ka World War 3 lane ka thma ba balai blai sibun ya phi ki parlo ki bajusa tanat ban page ya ki video ha ka ne ka channel lada pirang page ning kong ya ka ne ka channel power glad ban like bat subscribe wat haba omdon kanu ka jaka ka balong 6% save lada jia ka World War 3 Henry ki expert bat ka Global Peace Index arajar alsau kala itu ya ki kartu ka negeri ki bakham save pha lada jia bakhi ka thma ba balai ka jinglong save jong ki negeri kadai na ka jinglong jai hapo kari kadai na ka location kadai na ka jing biang lut ki jingdon kam hapo kari kum ki jing bam jing de bat ki wei kat kum ka geopolitical analysis kine kidai ki spell tili kiri ki balong save pha lada ka wan ka World War 3 lane ka thma ba balai ka baning kong kadai kari Iceland la kum ba khat nyau snam lanter la tip ya ka Iceland kum kata ka peaceful country lane kari ka ba syong suk syong san bar la ong ba ka Iceland kam don kinu ki sipai kadai tang ka deulen nong ka ba don hapo ka North Atlantic ka jing don jengai ka jaka bar ka jing dunai ki military ka penlong ya kiri jong ka perthai banom jit ya ka Iceland ban hiartma kum ta ka Iceland kalong number way kum kari ka ba siftam ha ka perthai kari ka ba ar ka balong sif ha la dawan ka thma ba ka balai kadai ka New Zealand ka don ha ka jaka ka ba jangai bha naki major global puas ka don ha ki than South Pacific la ong ba ka New Zealand kadai kari ka ba bayang lut ki jing don kam nalade na dong syadong kum ki jing bam bat ki bor energy ka jing jengai jong kari New Zealand bat ki lumba ki ai ka jing yada ya ka New Zealand ka bawan balai ha ka jing long sif ha lara jia wan ka thma ba balai kadai kari Switzerland ka ponom pha ya ka jing dot jong ka ya ka strict policy of political neutrality nadu ka snam khat praspa khatsan laong ba kari Switzerland ka don ki jakari hapo khendau na ka benta barok kinong snong jongka ka Switzerland kelasna yakineki underground shelter thanang ban yada yakinong snong jongka tada wan kanu kathma bar khamtam ya ki nuclear weapons lane ki bom nuclear kari ka bawan basau ha ka jinglong silva lada jia bawan kathma ba balai kadai kari Bhutan latip ya ka Bhutan kum kata ka Himalayan nation bat layada ya ka ri Bhutan dak kartu karne ki lum ki bajrong tam ka Bhutan ka focus bha lane ka penlaj jemut bha ha ka gross national happiness bat ka kiar ban laj penyaso sya ki major military lane ki political alliances kari ke bawan basan ke balong silva lada jia bawan ka thma ba balai kadai kari Fiji kadai tang ka deulenong ke badon ha ka Duriau Pasifik ka Fiji ka jengai daki hajar kilometer na ki jaka ya le thma bat la ong ba ka don sibun kita ki natural resources kum ki klau ki tap ki dokha ki bala ban kersian jingbam na ka benta ki pajba jong ka ne kari walada ka khai ka pateng ha ka perthai baro ka wei ka sange no kari ka bawan bahan rew ha ka jinglong silva lada jia bawan ka thma ba balai kadai kari Chile layada ya kari Chile da kilum Andes sya ka than east bat da ka Pacific Ocean na ka than west kari Chile kadai kari ka bala Cuba ha ka development bat kala ban penmi ya ki jingbam kumju ru ya ki marpo khendau ban yaj bet ya renti ki ai baro kari ka bawan bahnyau ha ka jinglong silva lada jia wan ka World War 3 lane ka thma ba balai kadai kari Ireland ka Ireland ka don sibun ki marep ki bala bansa ya baro kinong snong klam da syania ha ki wei pat kiri kari ka bawan ba phra ha ka jinglong silva lada jia wan ka thma ba balai kadai kari Argentina latip ya kari Argentina kum ka wei ka jaka ka babhespa ban em lada jia ki thma nuclear la ong ru ba ka Argentina ka don sibun ki khendau ki basbo bha bat bun jat ki jingthung ki la ban em ha ka nei kari ka Argentina ka jengai bha na kita ki primary targets ka don ha ka northern hemisphere kari ka bawan ba khendai ha ka jinglong silva lada jia wan ka thma ba balai kadai kari Tuvalu kane kadai kari deulenong ke baret bha bat kadon tang khendiat kita ki strategic resources bat kidai kita ki resources ki bom internet ya kiri ki bakhlan bor kane kari Tuvalu kadon tang kum ba kharwe hajar ngut kinong snong kari ke bawan ha ka kerdan ke basipeu ha ka jilong silva lada jawan ka thma ba balai
kadai kari Indonesia. Ka Indonesia kabut ya kata ka free and active foreign policy. Ka bamut ba ka kentaj panadon pentah kino ki global power struggles. Ki hajar kali ki dol nong jong ka Indonesia. Ki wan ra jing ep ha ya ki bor sipai jong ki wei pat kiri ban kontrol ya ka Indonesia. Kum ta latip ya ka Indonesia ru kum ka wei kari ka balong silva lada jawan ka tma ba balai. Te parlok kine kidai ki spotli kiri ki balong silva lada wan ka tma ba balai. Kublai sibun.